Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongkit kam shnong ka Mausan Ram East Khasi Hills District kabalayalam da uba last born siyang peliang kumurang ba shnong. Kila pensyai baka shnong Mausan Ram kadai ka shnong ka basyong uram kumbala batay start da way ubre upanabar ka jela hinroy kadai ka shnong kabala jer kerteng ya way ubre ubalawan shna ying trip hakapor baki let yo sa Bangladesh lingba ka hat maudon. Kadai ka jing pensyai ka shnong Mausan Ram namar uway ubreu napar ka jela ulabatay start baka way ka longkami kalayat ho baka kerteng shnong Mausan Ram kadai basyong uram. Kumta urang ba shnong haringkat kinongkit kam kila pensyai siya ki para shnong ki para jat benreu bakat kum ka jinget ho ki long shwa man shwa ka jingay kerteng Mausan Ram kadai namar ki breu ki basa shaneng ki julet yo sa Bangladesh lingba ka hat maudon. Kum ni ye don na kali kapur. Kum ki nongkit kam jong ga dor pas no mo sunra. Ndiat ye don ni kaban insai rot kat tu kat ni ki benta. Ki bahagi ni ki kendiat sni kala don ka way ka video ka wala sapriam keleng. Bat ka bala bu ka jing perkat hani kum ki nong yalam jong ka snong ka dor pas snong. Ban idon ru ka jing snow diau kendiat abang ilayo i ban pek dia kan iga video ako ba way ubreu ubom day na ka jat ubreu nyo krep joni ulak kren ako way ni kijing yalang ban batay syapang kekerteng jong kasnong mo sunra bat hakata kajing kren ka jong ula yatho ba ulay kendu ya kuwi ke priu bat kata ke priu kalau batay pang kerteng jong kasnong mo sunram ba ula ong ba la penwandori ke kerteng mo sunram ke de ba jaka ke ba ram usong halor tau mau tekum ke dor basnong midon ke di kopor ban pensyai ka tu kat ni saya ki para snong ki para thau ilok ki jor bat kunju separo ki bala pan yu i ka tu video nang ba kila pan song thu ya gani ke jingkren jong liu priu bat kum ka snong idon bat pensai halor kani ko penta kat kum ki history na ki long shua man shua ki bala thu khana pateng bat kunju ru ki badon ha ki jing tho ru balat ho deki priu ki baman shua kendiat ini thu spang ka jinglong ka jingwan jong bat ka jing long jong ka snong mo sunra kalong ba ka khana pateng bat ka history ki thu ba kani ka snong mo sunra mi jongi kadi ka jaka ban ya lenti kinong le nongwan kamtam ki balai yo le hat sikithan hat modon dat kunju ru ban poi seduk Bangladesh kantam hak to kapor bong person lapia but hak to kapor le thu udon we bri uban shong haying trap hak ta harut jong ta kalenti ke bak sait le sa yo le han bat ulasnai ying trap ibaret but let's say kalau kalenti ke bacengai hakok kenya kamtam kini kinong le yo le hat bare di jing di pan le ti jing ti kamtam na kini ki snong ki ba kham saneng jong snong sunram but habaki julet namar kalau bacaka bacengai ki cukwa banyelet sunran lang banyelet angkat Isukwa ban pensai kiyak sigi para nong snong ki lok ki jor ki padpa ki badan pat bala ni i tu video kalong ba kasno mo sunram kat kum ka khana pateng na ki long shwa man shwa na ki jing tho ki bang yo ki badan kum ka saki hadu manta kalong ba la don wo uprio ki bala snai ying trap ha we mo siang ka balong haru inti ha ka ki le ki nong le yo le han ki balai di jing di balai thiet jing thiet kham tam na ki ni snong ki badai kham saneng jong snong mo sunram juya numba ka ni kalenti Baru ni ubri ubas syong ha kani ke jaka
wasnai ta yi trap uri bu kerteng usunra but nakata kacaka babun kindai let kindai wan kindai yau kwa ni let rengkat kam tam da bala kem ka jingdong kiju yakut lupa ban ong ban ya ap ha umau usunra kabamut uri umau basong usunra te na du kata kapor hi kunta yele yawan balai thu khana pateng bahag te ki por kadan ka snong nong rod ka bahadu menta kadan ha ka caka set ni jong snong sunrang but kini ki don kinong snong kat tu kan ni ti hadian ha bot kini kinong snong na nong rod ki wan no ban ya thau yin trap lang ha kani ka caka ko song uni sunrang ha ka bagi khat umau usunrang ti nadu kata kapor kalalong ka jing kalalong kumka jing song snong hangta bat kila ya kata ka snong kila khat ka snong umau usunra bat hadian kata kalane kadi ka jing khat ya kadi ka snong bat kila pankelano sya ka mau usunra bat hadian haba kadi ka snong kalane kala scam kalalong kum ka snong namar ba ka jing song thlon ban ong mau usunrang kila penkelano mau sunrang bat kata kala penskam bat de hadian kata bawat ya kahima ya ka kerteng jong kahima nongrot ru la penkelalang da ka jing menjur lang jong im bat ka dorba ban penkela sya kahima mau sunrang ini long I history lingkot ban sudah lan persai kalau bat ka jing de bat ka tu ka video ka blasa kriang halo ka jing keren jong tu pri toh kenjat haruban ya harapan dia bendak lem HKI ke ba la keren di ramas nong mene balas bon champion ban pensyai ka wede berketeng jong kesnong mau sunram namar balai hagini ki kenjat sni kenjat tayo kalau don ka wi ke video ya ka bala keren da u sonil diodha ha ka wi di ki jingalang ha shulong hagini ki tayo di bala dam bakani ke video kalau yang keleng kan adu kalau penlong ya ki nong snong juga mau sunam ki badan apa snong lagi ki badan sisulong kumjo nagi para marjan snong ber ki boleh phone sigi ka do snong bala kumlo gi don kamban pensyai haga wede pat ka jingkren ka jong tu ugril namar kani lesi kan wara ya ka jing smotu bakla ya ka tandra ilani ya ka nongrim ka bangi yo ya ka kerteng jo ka snong mau sunram ham tu nong kren sunil diorha ula kren u ong ba ila yo ya ka kerteng mau sunram na ka daw ba uram uju shong hau tau mau ka badan mau sunram ti ban na kata lapan skem ban ong ba ya ka kerteng mo sunram layo na ta uram kat kum kajing so thu jogi kum kasnong ni so thu ba uni unong kren ubut ban pnes no juba ya ka kerteng jong ta uram ubade uplay jogi hindu ba nakta sayo ya ka kerteng jong snong sunram handai ni kwa ban pensyai handai kum la kren di ram pasong ne ba kasnong sunram kum la batai mene kadai nau tau mau ubaju smart ban shong gau tam urang ba temen bakat yang sunram bat suki kata kacaka ka bausyong uni sunram ijudan kinong lek kinong wan sarum seneng hat bagi det yau lek hat kham tam syakati ka hat maudan kinong sok snong ka tukapon kat kum ke jingi tho jingi long swa man swa giru tumen ka bagi yo pateng ya kita ka khana ka jingi tho ya ka jingi sha kalong kinong sok snong nang te na po mok soy kinong song snong jong ketika nongrod kumta kijulet ban let hat sepo modan ti kijuya kut bonsien ban ya kendo hau tau mau haba gilet ni diwan phairu ti suki kali ka kerteng jong ni umau kiju khat no umau jong usunra handai namar ka jing song thlun ko bala ong menne lapan kala no sika kertek ya khat leng khat no umau sunra di kani kini ketenrai jong kesnong musnam kaba latip pateng degi longswa manswa bagiru temen hadu menta di kani kajing pensmutu bakla lembaga tu ke video kaba sapriang hagi degi sini wapan pensyai nak yang kedua basnong ba kamdei kaba don nongrim lani kamdei kaba shisha
kajing temu lesi kabangim la bantik lesi kadon shalender ban penes no jubo bakas no musnam ngiyo ya kata kerteng da ka bau tau ram uga hindu usyong hau tau ma tingi pensai shapi ki pat ba baro jong ka bri unyo trap ba kasno musnam kade kasno ya ka bala je halor kata ka nongrem da ka kerteng jong uta u riutumen uba kerteng musnam ni sayo ya ka kerteng jong ta kasno Tiya kabukong kani ni kwa banong siya ki ipat ba ki ba yoi ng baga ni video ba ginumdan kanu kanu kajing sngotu bakla lade kajing siya elang bakla